Akapor kumba khatwei baje AA jong ka khat phra tarik jalio arja ar phaulai ka khasi Students Union bat ka seng ribhoi youth organization umling unit kalayo bat ar phosan ngot ki mender ki bawan rungri shitrok ka badan nya registration number ML shiphobi hanyo khandai phra kidei ki mender la syam bakim don satya ki kot kisla ki babyang bat kilapan Kenya ka an Interstate Migrants Workmen Regulations of Employment and Conditions of Service Act 2011 habakali syai ki thumu bandet ki khlam ai ya ka jubab ka basai handai don napdeng jungki ki bajubab shashilong badan ki bajubab ha umsning kini ki arseng ki lapan phai no mardor ya kite ki mender da kate hi ka juk katrok bat ki lamana bomde banyalam ya ki mender khlam ki kot kisla ki babyang ni la kalian kaseng ki SU unit marong ang iyo jingtip badon ki mender ki ba poi pabut thumu balik tre shashilong ni mar sini jingtip nya poi shane but poison ya check ki slajuki kade pembiang mar tu ngila pai no yaki bang ba bat ka jingprelang bat ka seng RBYO te ingda maham ya bat yaki tu ki lebar kasi para kasi jongi produk persnam kumbit bankit kum gitu ki mendar ini nak kalian jong ka seng RBYO hakan ka janmen i don hangne hapo bridge ya kapan one page ya kita thar hadin ba ngelayo jitim ba i nong tre jong ka bridge ki lawan ya pun yangi ba kidon git thar di parjela di bawan ban tre ane lekla ka sulong ya hadin kata hadin pengilawan bila sem sisa ba kidon hadu kumba arpo sangut ya hadin tu hadin bengila depek ikut islah jungki nilai sem siapa kimdon ikut islah kedobiang de nilai hadin bengila depek ya ka ikut islah jungki nisem kalong ka bombiang bengila ada tempat yaki de nakaliang ka senghi ka maham ya kino ki driver truck hamtam ki khasi batin sobha banum kitsu ya kini ki menda namar kumbangi jusyam bat kumbangi jua jingtip kalong man kapor ijo yo snow ba ki don ki driver truck ki khasi khamtam ki besakit ki pumkine ki grill ki bombyang ki sla ki jati nagliang ngaseng nakatahi te kaji kentu ba yaki khasi jongiro khamtam ba kinom khot bla na ne khotre ya ki barjula ki bombyang ki kot kisla ki jongki te lada ki kwa ban kin khot kin sobha ban penbyang sai kot kisla ki jongki suwa bakin penrung sa neka ka jongi